Ka jingwad ïa ki lad ki lynti ban trei bad ban kyntiew ïa ka roi ka par ha ki shnong bapher bapher ka Mawlai Constituency na ka bynta u Bah Teibor Pathaw, MDC kane ka constituency, kam kut tang ha ki saw kynroh ka Khasi Hills Autonomous District Council. Kane ka la paw ha ka step 18 tarik Nohprah 2021 ha kaba une u MDC uba dei ruh u Executive Member ka Council u la leit ban aiti ïa ka work order kaba long 30 lak tyngka ban tei ïa ka ïing dorbar bathymmai jong ka dorbar shnong Mawkynroh Umshing. Ïa kane ka mang tyngka la pynïoh da ka jingïai bud dien u Bah Teibor na u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, hadien ba ma u bad ki nongïalam shnong ki la leit ban buh jingkyrpad ha ki bnai ba la dep. U MDC u la pynshai ba ka mang pisa ka dei kaba u Myntri Rangbah u la ai na ka Chief Minister Special Development Fund. Ha ka jingïalang la ïadon lang ruh da u Rangbah Shnong ka Mawkynroh Umshing, u Bah Longshai Nongkhlaw, Secretary u Bah Larsing Diengdoh, ki nongïalam shnong, ki nongïalam bad nongkitkam shnong, ki dkhot ka seng kynthei bad seng samla Mawkynroh Umshing bad kiwei kiwei pat. Ki nongïalam shnong ha kane ka jingïalang ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u MDC jong ki, uba na ka por sha ka por u dei uba kloi ban ïatreilang bad ban ïamir jingmut na bynta ki kam ban kyntiew ïa ka roi ka par ym tang ha ka shnong hynrei ha Mawlai hi baroh kawei. Te kumba nga la ong mynne ngi sngewtynnat ba ngi don ki rangbah kiba don, kiba wan na kane ka lain kiba tip bha bad kiba la ai ïa ka drawing kaba biang bha kaba la pynsuk ïa nga ruh ba ngan mareh shakhmat na ka bynta ban pan ïa ki jingdonkam jong kane ka shnong. Ha kine ki lai bnai saw bnai lei nga la shu mareh beit na ka bynta kane, mo. Hadien ba ngi ïakynduh ïa ki nongïalam shnong, Bah Long la wan ban pynsngew. Ka la don ruh, ong tip phi ïoh ne phim ïoh, mo. Jingong namar ka jingpyrkhat, mo. Em, ap ngin pynïoh lei. Ngin leit beit. Te nga leit shi leit, nga leit shi leit. Duh shi ïam tharai la thait peit ka dur jong nga ba nga leit shi leit namar. Te ha kine ki sngi kiba mynta, nga la ïoh ban ïashong markhmat bad u. Lo la peit ka amount, mo. Ong sap lak. Kan eh nga ban ai. Tong sar ai katba lah. Dadien to ong ai tang ground floor, ai tang ba shapoh, ba shapoh, ba last ba shnong ngin sa pyrkhat bad ba shnong. Ha kano rukom ba ngin leh. Ha kata ka sngi ngan ïathuh ïa phi kaba nga la shong, um dang mynne kine sa shong phone ïa ki nongïalam shnong. Ba la shong ba nga ap haduh ban da sign ïa kata ka sanction order. Ba na ka liang jong Chief Minister u la sanction khamtam ïa kane ground floor ba phin ïoh ban tei nyngkong, first ka phase ba nyngkong. Ka phase kaba ar ngin sa peit na 15 Finance kaba wan mynta ka pisa ruh ngin sa ïarap lang ka shnong ba kan ïoh ban pynïap ki bynta. Ngi sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ba na ka liang Chief Minister Special Development Fund, ha kane ka step ngi wanrah ïa kane ka sanction order kaba la dep sanction, ka pisa ka la leit sha DC, bad ïa kane ka pisa ka shnong ka sa ïoh ban sha ka. Bad kumba la ong i Bah Benson mynne, ka jingthmu jong nga ba ngan ai kane ka ïing shnong sha phi ki nongïalam shnong ba phin pyntrei kane ka kam ba kan ym long kum kito ki por mynshuwa ba ngin jied ïa ki contractor wanrah step ka kam kan ym poi. Ngi ai beit shi jingstad ka shnong, kan leh shnong kan ïoh ka ïing ba paka na ka bynta ban ïoh ban pyndonkam. Te kane ka step ngan ai ïa kane ka sanction order ha i rangbah shnong bad ki nongïalam shnong ïa kaba u Chief Minister u la sanction 30 lak ïa kaba ka shnong. 50 snem jong ka shnong hapoh ka jingtrei shitom jong Bah Long bad kine ki nongïalam shnong ïa kaba phin ïoh ïa ka ïing shnong kaba bit kaba biang ha ka jingdap 50 snem ka jong. Hashwa kane ka jingleit aiti ïa ka work order ha Mawkynroh Umshing, u MDC u la wan ban aiti ruh ïa ka work order ban shna pynbit pynbiang ïa ka jaka leit bar ha Mawtawar Lower Primary School. Kane ka skul ka la ïoh pdiang ïa ka work order kaba 2,38,000 tyngka na ka skim MDC. Kane ka skul lyngba ka jingkren u MDC kan ïoh jingïarap ruh na ka Civic Action Program jong ka Assam Rifle kaba long 2 lak tyngka ban shna pynbha ïa ka tnum ïing skul. Ha ka jingïalang la don lang ruh u headmaster kane ka skul u Babu Brian Jana, u rangbah shnong Bah Cornelius Kharkongor, ki nongkitkam ka dorbar shnong, nongïalam ka sport club bad kiwei kiwei pat.